Ka PM Shri School ka beri ka weni ki skim jong ka sorkar preng batling ba ka ni ka skim ka sorkar preng kan jet adu khat saw hajar san sepatali ki school jong ka sorkar banwan ra ka jingkelan adu ka rukom hikai ki kamra kelas ki jing hikai ling ba ki jing la kai ba per bat ki kamra kelas kat kum ka juk ka bamenta ya ka blak tip kum ka smart classroom bat ki we ki jindun kam pat ka thong jong ka ni ka skim PM Shri School ka deban perskam ya ki mat jong ka new education policy jong ka sorkar preng khnang ba ki khna ki nyo ka jing hikai ki ba pura kat kum ka juk ka bamenta ka office jong ka district mission coordinator district unit jong ka SSS Siman menta ka singi ka arpnyo trik naitung kala pelong ka program jan bagi dari event and activity in PM Shri School ya ka blak pelong ha ka school Nongtrau Government LP School Bhoi Rembong ka jin thmo jong ka ni ka program kalong benang pelsuk ik khna school ka ban skuthu khapsai ha ka pule puthi la ka de ka jing kno ikinten lan ha ka jing khen jin dia kumban shi athu na pring ki khatsau hajar san sepatali ki school ka Nongtrau Government LP School ka de ka weni ki school kamla cha jet ban yo ka skim hagan ni ka sngi ki khna school jo ka Nongtrau ki la yo shibun ki jing hikai lingba ki jing la kai ba per kebla on ra da ka ni ka office hagan ni ka sngi la on ban sa khelang do ba Vincent yang lang DMC Ribhoi district and joint director jo ka tanat pule puthi Ribhoi ka kong inika sanrem BMC Bhoi Rembong block ka kong imukhim principal jo ka Nongtrau Government LP School ka kong Sialin Mary Sotun ki nong hikai jo ka ni ka school ki kemi ki kepala lambat ki khna school ka nyong tarik 20 September hajar arbuan kini ki school ki long ki nuksa ya ki wei pat ki school ki long ru kum ki nuksa na ka benta ka LEP hajar arbo kini ki school ki long ru kum ki nong yalam ya ki wei pat ki school kin penlong ru ya ki khna bakin long engage bakin long shim benta bakin long burkam ha kapur ka bagi long school da kikam lene da ki activities nangka kinlong ru ki beriu hadian bangila pen yat kam ya kani skim kamot kini ki khna chungi kinlong ki balar kam kinlong productive namar bakumba yo I baros kata kibat apa semakanaru syai mo kilong kum tanggo ki driver kibla pas biir nang tak wat kibat dajuru kidon ti ngatrai ngakermen bada kejing penterikam jong ka central government lani ka sorkar pedeng ya kan ni ka skim kan pelong ya dikena iwei kinam long so ikena kiba laitlan lani ki pomlerkam kini gilang kiba koridor do ka serta iwei gilang kiba larkam kata kadai ka ngaro ngata de kata kadonot ken ti Henry ka kurs jongi ka government pada ka paing itu kikot pangin penbai hadi ki tingin nom la belai ai ladang ile ai gitu ki activities le si ngiti yang pada mo di kelas 5 di balmi no nak di sekolah jongi lada kim la bai hadi itu ka kikot jongi le si kandon ka jikta tingin masih hingi dambut gitu ki rukom hikai ki barim tinrei mangi arbot mga bagway mes iba yo kelong idan haka maternity leave ti mangi arbot itaru ilong siya yo ijngai ti ya persyang kat bala bangin fill up bangin pendap ya ke questionnaire ke bagi ai sengi physically ki bagi ai sengi ti lamar ngim pendap e ke bangi le ngi pendap e ke bangi John po jongi tinggi berembok ba bertala replace pada bujili pada da kaju ke batumai da ki kena school ki bade ki model ka school PM Shri jompi lajit kerpang idon tang artli hari boy kanong terau bat kamulo hidei ki badan boktam nomor kane ka school jompi kadei ka model school tibiyong yel model gilok teng yat model ya syat penlongi program manka slam lese yat model first phase second phase third phase kamu yung model rada day nagariam ru habariam model da habariam TikTok sifang the traditional sifang the formal sifang entah kamu kene ka school yung pi kamdei penlong su kum giwe pergi school kadei penlong ka school
kabade ke model, malah ke school kabade ke model, ke community participation kadai ke badan kamtam. Ke community participation berkajing ya don kti jong kinong ikai, jong ka NC, jong ka snong, jong ikibigi pa. Nyahap long ya kadai ke school kata kabagi khot paro ka snong ng traw. Kadai benong kata kabagi khot ka educative community. Nak mikpar kawan ka jinang didik bejihikai. Nak ki liang kinong sensiar sinong lu. Kidai ka nuksa ban ai ka jendeng stat ka wan bar khoi ka priority lene ka bahakmat du. Jong kane ka sinong nong trau bar kham tam jong kane ka school kadai ban ai ya ka jindang jimtip ka bakham parat liam bani giwe par school.